ong hi haki bạch bạ cho cái nông màu lái ông nak kalian ke jong bạn nak kalian ke jong ke parti ke jong hi đây bằng gì có bạn nghiêm lại hiện bằng ông cùng ta đây cái cái bằng gì số thu bằng gì nhái bằng gì cân độ yêu bạch bạ bằng gì lấy thằng kỳ constituency ke jong hi nanta bằng gì rung nak kau cái yang kau pat bằng gì cân độ ru ikipat nông sosial nông cho cái nông màu lái ni số thu bak cái nông màu lái cái kuat cái jengkala cái này cái kenti ke pemerintah tengah ngamton ke jeng artatien ngangit scam bo bạch bạ pun warai ke jengkala ndai mangi ban warai ke jengkala hoi nak kalian jong voice of the people party nimi skmat man provide ya ka alternative nak kamta u bạch bạ om tang jong snong mulai henry jong ki pat constituency ki bangila ban sei ki kertong akan ka election ke pemerintah lengai scam ba ha ka ba khadu hi ultimately hi undai hi bạch bạ ban ngai scam u bạch bạ jong snong mulai unum bakla henry no island ya ka voice of the people party akan kenti ke pemerintah ni ki bam pendokam dak pisa ngimtip oh henry ya kata ki wei pat ki candidate ngamla ban ong la ki penokam dan penokam henry ha ki jingi osho ni stai ki don ki poi ha ki tendong skor ki jongi kadon kum kata ringi scam pat ni nak kalian ke jingi kum ka VPP ngim don ke jing tieng ngim don ke jing artatien namar ngi don ke jing sanya hau bạch bạ jong ka maulai konsensi bar kum ju hiru jong ka bri jong nyu trap hi barokoi ya kata nganum pala ban wara ni kadau kalong ba agni khiat sgi na kaliang jong ka party na ka VPP ngin sawra ya ka manifesto beraju opor pat ya ka vision document tenge scam kata ikan long ka basai ke ka bangi ngin bu khmat jong bạch bạ Henry ka ngasukwa ban mach phang ni khindian ya si kalong ba nakaliang jong voice of the people party hi inge ba kadi tang clean politics ka ba la ban wara ya katak mayong ka clean governance ka malong ka jingman toy na kam ta wei pu wei unong song snong jong ka ka jela ka ye ka jongi bat ka wei ni kiman ka ba nakaliang jongi ngin complete jumut asngotu la kalong hamolai ba shaki wei pati bantaru kaban kong hi ka health sector kabangin sotu kabla khnyot kabla ban ya ki babun ki long yeng bar ka bar pan kadai ka education department kita le se khndiat kum ka jing mach phang bar ngai scam kani kan pau ha ka manifesto bar kum juru ha ka vision document jong ka party jong bong manga mo kli ta ka jing kli ka ai kum nong kai unrei ngi ling ba ki report ki ba pher la kalong naka niti ayok lani wat ki report balik di media house ki babher nyewi ndai tang bangi ndai tang ka VPP ndai tang mga kum candidate ndai la pipai wat kiwei ki pai baru ki la bani limba ki kot khobor no ba ka education department ni ha ka jela ka education ni ka pulit puti kala akhir sabak palat dia kala dai ka por na kaliang jong ka voice of the people party klipat ndai tang ha bide ka pulit ka puti ndai ha ki babun ki bentang malong kecing mentoy nak entah baro ni ki bam pendokam dak pisa ngimtip oh ndai ya kata ki wei pat ki candidate ngamla ban ong la ki penokam dan penokam ndai ha ki jingi osho ni stai ki don ki poi ha ki tendong skor ki jongi kadon kum kata ringi scam pat ni nak kalian ke jingi kum ka VPP ngim don ke jing tieng ngim don ke jing artatien namar ngi don ke jing sanya hau bạch bạ jong ka maulai konsensi bar kum ju hiru jong ka bri jong nyu trap hi barokoi ya kata nganum pala ban wara ni kadau kalong ba agni khiat sgi na kaliang jong ka party na ka VPP ngin sawra ya ka manifesto beraju opor pat ya ka vision document tenge scam kata ikan long ka basai ke ka bangi ngin bu khmat jong bạch bạ Henry ka ngasukwa ban mach phang ni khindian ya si kalong ba nakaliang jong voice of the people party hi inge ba kadi tang clean politics ka ba la ban wara ya katak mayong ka clean governance ka malong ka jingman toy na kam ta wei pu wei unong song snong jong ka jela ka ye ka jongi bat ka wei ni kiman ka ba nakaliang jongi ngin complete jumut asngotu la kalong hamolai ba shaki wei pati bantaru kaban kong hi ka health sector kabangin sotu kabla khnyot kabla ban ya ki babun ki long yeng bar ka bar pan kadai ka education department
kita lek si kendiat kum ka jing mai phang ban ngai scam kini kan pau ha ka manifesto bat kum juru ha ka vision document jong ka party